Hapdeng subhai piki heb bered baro syakani ke program na KI PERSARA bala pendet de ke Good News TV jong ke jing seng samla ki GPC not sep ni. Bat nga kermen ba ke jing don ringkat ke jong pi hagani ke por bat ngi kan long ke jing kyrkhu bat ke jing mentoy na ke benta jong pi iwei pe iwei bat kum juru yang ngilang. Di nga penpau ke jing sngewthuh ya ke program management jong ke Christian Multimedia Ministry jong ke jing seng samla ki GPC not sep ngi bagla benshet ya ke program ki Kyrpang ki telot ki jonga bat kumta ngin ya kmilenti ba U Blei Un ki ba pla ling ba jong ke por bangin yo ban sngau ya ke Ktien Ka ban ngin yo ban ya shakrilang ya ke kyrteng ke jong kum ki hep ki barit ha ke jing don ringkan bat ke jing yalam ke jong ti ha ke por hep barit haswa bangin ya chkmat ya sedang no ya ke jing ya shakrilang ke jongi yo Blei ngan puli na ke Ktien ke jong Blei to ki badan ke Bible fi ba syang halaki jong ki yeng ki jong pi kum jurui ki belasan ki belarang ba ki bela ban ya don lang hakni ke por ban ya pet lang yakni ke program gini ya puli na ke kitab Jeremiah ke nong ke banding kong ka dikot ke basau hadu ke bakendai ki kentien ki ba ong kum ni te ke Ktien utrai ke lawan hanga ka ba ong haba ngampat penlong yami ha ke khubor jonga ngala itu yami bat haba mempat mi na ke khubor jonga ngala penkentang yami ngala thong yami banlong unong ya tho lupa ya ki jat benriu ngati ngala ong atrai U Blei hakmi ngam nang ban kren na bangadang Khynnah Ndrei utrai ulaong yanga wat ong ngadang Khynnah naba hakino kibangan pa yami men letken bat ya ke kebangan hukum yami men krenken wat syaptieng na ke benta jongki naba ngalong lembat mi ya ke ban pelat yami ong utrai onda kumta utrai ula seyela kikti bat ula kta ya ke shintur jonga bat utrai ula ong hanga hakmi ngalabu ya ke Ktien jonga ha ke shintur jongmi tingla ya shashkor ke Ktien ke jong Blei tungin ya lelang hakmat jong Blei ha ki jing duai tingan kerpari pi ki heb barat baro pinya kabre ki kmat ki jong pi pinya bu ki kti kumni bat ngini pandemic ki kli ki jongi ini lelang hakmat jong Blei ha ki jing duai tungin ya duai a Blei bu pau jongi ba hapdeng ni wan ban aingo yami hakni ka por ken try ya ba me meladon ringkat bat ngi ba me penla ngi bingin syong kumni hakni ka por ik bingin yo sngau ye ka Ktien ke jong me bingin shakrilang yami utrai U Blei jongi ni aingo yami ba me aishingi ka jingkot ke jingkhia me sumar me da me keringi haki por bat kisngi baro ki bala let no bat hadu kni ka klip mat ka ba menta ken try bingin la ban long kumni ku bangi long ni sngau ngo yami ba me aishingi ka met ke ba ke bashat bat ngi sngewthuh ke jing ke jong me ke ba me la pen pau shi ke jing ke jongi try ji suba kodor kum ki khon ki baret ki jong me try ngi long ki bad duna ki benta baro nre iarap mami ngi bangin sngewthuh ke Ktien ke jong me iarap ngi ken try bangin nang la ban san ha ke jing ke jong me penlong ngi ki Khynnah ki bat tips ngi ki ba ko ngu ki ba iwei bat ki banang ban buram ye ki balasan bat ki balarang ba bat khamtam ken try bangin nang shakri me ha ki sngi bat ki por baro jong ke jing ke jongi ni IT shami atrai gani ka por jong ke jing shakri lang ke jongi ai ba ke jing don ringkat ke jong me kan long lembat ngi ba di gani ka por hi baro ko wei shami ngi ai ke buram ke jingo bat ke jing ya ru amen te hebaret hakni ka por ngakwa ban le i jing craft making but phi ti bamalu malab ha phila ban ye le ki ba pidon kam ban le ikan ye kalong kitiar ki ba pidon kam ki long pidon kam tang ini glue stick ni glue stick ba kumno nuri laban long phila ban pidon kam de ki fevicol ye ka jingarap ka jong ki balasan rang ba pidon lang bat phi kumjuru iwe kanshi nang ta pat de pidon kam tang iwe ifu sheet ba plain kan phila ban le da ku ban su paper ka ba phi don ka ba don lang bat phi lawan penon kami ki mo pet ngang penon kam dini ifu sheet iwe ba pelian im dani ai nang ta pet namar ngam dan nang thaban dro tinggal asyik print kan fi pet ni idur
ni sentur dai ni sentur nang ta pada bat kan ni kan ini di hot nei tangi ni khap ikini pila ban le khampa pila ban le pen itnat bha pila ban le kata fi snngewbet ma fi kat ka jong ha ka jing sngew tenat ka jong fi ban le ka jing ka interest ka jong fi inde fi sngew tenat ban le ka nu ha ka rukam ka bai tenat pila ban le ka ha kata ka rukam pher to ila dep khap sini wei okay sini wei pedeng ini khap yang ni sentur mai ni dei tangan sabatai fi ka ikani ka jing mot ma tapi lah men color ru ki mo tapi don color pencil bat fi man nga khamra ki color pencil crayon si ai ti fi badon ha ki yeng ki jong fi la ban le ndai pin pendon kam de ki color pencil ki crayons kat ki ba fi don bat fi la ban pendon kam ki hap ki barat ki don be ki crayons ne ngate barok han ma school fi si pendon kam ta ngala dep khap ini ya ta ini sentur new heart ni la dep khap dei ki ta nang ta pede ngadon kini ki bible verse kan kibanga puli mentan mo kani ka wake on habangam pat penlong yame ha ka kpo ngala itu yame pat haba mem pat mi na ka kpo ngala pen kentang yame yosno kani kadi na ka kitab Jeremiah kalau nong ka bening kong ka dekat ka sampai ngala shu tape ki ngala shu tape kum tu am te ngala shu print fi filaban tho de ki jong fi kam per mo filaban khamlong creative ngata ki khna ki khamlong creative ki sunat haban le kini ki artwork ye to dan sakani ka wei pada ka verse kani pada kadi nakalin ng banding kong kadi khat ka bakandai ka baong onda kumta utrai usa seyela ka kti bad ulakta ek sentur jonga bad utrai ulong hanga hakmi ngalabu ye ki ktien jonga ha ka sentur jong mi bang ini khat kini mong ini ta Biang so ini ifu sheet dengi dan hangnya ni tak so ini sentur pi fila ban lek kat fi snngewbet mo fi dong lai lut to ini sentur ngala tak hangnya fila ban lek kat ke fi sngew tenat ma fi kan ni kalong tang ka jing pen kan mau nom ta jong fi ki hap ke beret ye ke bangan ya thu khanai pi hak ni ka por mo okey ta kan ni ka benta ka badan kan ni ka sentur nga kwa bangin ta ye kan ni ka kentien ka baong sa pet mo na ka bible ma fi se pet khnang di pliet khnang ki bible fi don hayeng fi di ban pet hi na ka bible pen si shabet ba ka ke banga batay mga kam dei ka banga shu batay mga nri ka don ha ka ktien ka jong u blei to ye ni benta am ini ba tho onda kumta utrai la se la ka kti ba ula kta ek sentur jonga bat utrai lo ong hanga hakmi ngala bu ek ktien jonga ha ka sentur jong mi kani am finta hang di badan ka sentur kan mo biang ta ang tu badan ka sentur tikani pade ka bang haba ngam pat penlong yami ka kupo ngala itu yami kamot ya pi utrai la itu kamu open pawi kita ka jing it ke jong u ken tingin tai kan ni haka ni ka badan kan ni ka dur jong kan ni u hat ken mo do nuot nei nyata hang kum tu yang ta fini le kum du ma fi badya nang ni jong fini tho kyrteng jong pi ken kamot ba utrai u itu ya pi bad un ktai ki sentur ki jong pi bad un ai ya pi ya ka bor ka ba pi laban le ya ka man ka jong u abyang am ila istu am kata sna ne am le ni craft ta sile abyang mo hiyang sile hi sale da itnat bahasa de le khnang ini pada fila ban tai hai notebook i jong pi penon kam ki notebook ba fili sunday school fili ai tai ni su foli ni kum ton dai tala da fol kum to sa ki kai notebook jong fi khnang ba aka pa fi puli ki to re am fin yo ini ba fi fili ma fi yang am ta Abyang kat tu mo di mentapat ini let check ni ke bentapat ha ke bangin yo sngow ya ke ktien ke jong blei di ke bau ka ba ngakwa ban ye kren bat pi ki hap ki baret ha ke ni ke por bat kum juru ki belasan ki ba ye pet lang ye ke ni ke program ha ke ni ke por ngakwa ban ye thu khana na ka kitab Jeremiah ke bangala puli men ne shapi na do ka lenong ka banding kong ke dekat ke basau ha do ka bakandai
ta kikan tien ki baong kumtu ko mangila pulie ti ngala pensang ngala ai kyrteng ye ke jingthmu khana jong ha kani khubor kadai ke jingthmu U Blei na ka benta ka lawei jongi mo ka jingthmu U Blei na ka benta ka lawei jong phi jongi mo kum khep ki beren ti ye ke ni ngala pensang nong rem na ka tu ka kitab kembang ala batai fi sa sisien pat na ka kitab u Jeremiah ka lenong ka baningkong ka dikot na ka basau hadu ka ba khandai ti hakani ka benta ka Ktien jong U Blei ka batai sapang u Jeremiah mo bat kumno U Blei ula pendon kam ya u ba un keren bat ba U Blei ula keren ha u Jeremiah em daladihi U Blei ula keren ha u daladihi ulawan ban pasyau hu Jeremiah ki kentien ki ba U Blei u kwa ba u Jeremiah un keren ki brio ki jong u uang kumno uang habangam pat penlong ya me ngala itu ya me pios ngo habangam pat penlong ya me ngala itu ya me kamu ya pi pat simla penlong pat wan pi hakani ka pertain re Blei la itu ti ya pi la itu lupa ya pi to mentangan keli ke jing keli ya pi mo ti tu ya nga pi kyrteng ayu pi nang ne man jawab ya nga kata pi kyrteng ayu parokhat fitep ila ka jong ka kyrteng dai ni dan la ka jong ka kyrteng ti kumta baro nginang banjubab ikata tangan keli sakawai pat kejing keli pada pisa sino pinang em banjubab ngai ikata ngate pinang nomor ba ni tep hai ngisa ki khna mentale ki kham start ki kham long advance bahate ki tep ne ki kham long shine ki kyrteng jo ki me ki pa ki jong ki ru ki tep ki kyrteng jong mi pa ye ju ki tep lo barok kha ngate ikata ti menta ladanga keli biang ye pi subu menta pi tengan ngan keli ye pi tengan ni em pinong gumnu pinong ho em nomor pi tengan pi tep pi tengan dei subu pi sam thia ngan keli pi la sam thia pinong ho ngala sam thia di henrei ladadon pat ladanga keli pat ye pi ngan ong pi don kat nu teli usnyu akli jong pi la ban batai nga kata em nyim tep dei nyim tep ni don kat nu teli usnyu akli jongi henrei pi ki hep ki beret ngakwa ban tu ya pi ba U Blei jongi u tip let chapang jong pi baro nado bala kaya nado ba empat kaya pi hadu ba pindala longkat ni kerta ka jong piru U Blei ula tip ha bat ula yo I ya pi ula tip let kita baro pe ha ke kitab Jeremiah kalau nong ka baningkong ka dekat ke besan ka ong kumno habang empat penlong ya me ha ka kupo ngala itu ya me bat haba mempat mi na kekpo ngala pen kentang ya me ngala thong ya me ban long unong ya tu lupa ya kijat ban rio ti pin ong ya nga kumno kumta ula ban itu ya nga nei su pi itu pi ya nga te bam jupar ya brio nei kidon ki khna ki bam jupar ya brio ngate ngampar ya brio kumno pi itu ya nga nei nang ta ngabaleran biet ngate bari be ha kendong jeng I mei ti kumno su itu ya nga nei tang ating puot tang sudah lip ngam jumi syu na kamera ru ngatia bi khop hapo kamera ndai abayam bad ba ndai nang ta pada ngabaret brio ba ngali baret kat ni manu yo iya nga nganda don ha kontong don ba yo isu ya nga nang ta ngam julet chunu ru ngaba susong ba hapo yeng ndai ngasule kai komputer ngasule kai mobile su manu ban itu ngam don ba itu ndai U Blei u itu ye pi bat tip ye pi namar ba utip lote sapang jong pi utip lot sapang jong pi tengin ele kendet ngene pe sapang Jeremiah ma u Jeremiah em u de ukon jong u hil kaya u ukon jong no jong u hil kaya fi hab ye jawab lam yang amo ta nang ta pede u de u lindo u hil kaya u de na kilingdo bat kiba don ha anathot ha kari Benjamin ti U Blei ula jet yo Jeremiah ban long unong ya tho lupa pitep em unong ya tho lupa de tu bri ba batai lupa ya ke ka ba U Blei un sale andai shakani kri ka jongi shakashnong ka jongi ula batai lupa ya uni U Blei kan ti uni U Blei padengi khot yo unong ya tho lupa ti uni unong ya tho uni u Jeremiah u de unong ya tho lupa jong no pade jong U Blei ti U Blei ula jet yo Jeremiah pitep ha ka kerta ka bakat no Aka kerta ka ba udang red ba Jeremiah udang red ba ti U Blei ula khot ya u ba unong ya thu lupa jong U Blei
tin rei namar ba Jeremiah udang de ukna batang red ti ulaong U Blei wong kumno wong ania try manuban sya skor kenyanga nalobang ade badang red nalobang adang Khynnah manuban sngap yanga rei U Blei wong kumno wong wanlam mehaban yathu ne batai siki brieru andre medeban kren ye ka jing shisha bad uang kumno namar ba U Blei uang ba ula kular ba undon ringkat bad undon ringkat bad Jeremiah bad ba U Blei udon ka jingthmu na ka bentajong Jeremiah bad uang ba un kren bet ya ka ka ba uyos ngau na U Blei un kren bet siki brio Ndai, om tang ba U Blei usu hukum yu Jeremiah ba unle iki ba U Blei Ukraine yu, ndrei U Blei ule kumno upentingan ru yu Jeremiah ndai, upenken mau ba un ai ha u ya kabor. Wang yu Jeremiah keren, ngan ai mi kabor, me diban keren ba ya iki ba me diban keren, ngan ai kabor ya mi. Dia U Blei hakani ke jingthmu Khynnah hakaba U Blei upendon kami U Jeremiah wat la ulong ubadang redru ti kumno ngin penyadai bat piki hep gibaret pat ikene mo ka baningkong U Blei ulap ulak ban pendon kam ya nuru ningkong ye ulak ban pendon kam ya nuru wat kelet yanga ya pi baro iwe un pendon kam ya pi compare la pilong ki badang red kanu compare la pilong kiba kumno ka kerta ka jong pi compare U Blei lada uman un pendon kam ya pi ti kumta ngim dei ban kelet ba ho ni de ki baret ngin ong be ngim nang ban keren nei wat iki bela heru lada dan babatai kim nang ban keren kidon kiba belahe belarang ba kim junut ban keren bri kilong leran kilong tieng dei tikat no tam mangi kibaret lelen dei ndrei U Blei wong kumno U Blei wong kumno yu Jeremiah wong habangam pat penlong yemi ha ka kupo ngala itu yemi kemud un penlong un penurlong ke ba U Blei utmu na ka benta jong pi mo kata ka di kebaningkong U Blei ula ban penon kam ya nuru kabaar U Blei undon ringkat pet sum ong tang ba shu ban shu ya lap ye ka Ktien Ka jong Blei ne ba bangin long kita ki nong ya thu ye ka Ktien Ka jong Blei ndrei ukular pat ba undon ringkat ru uang un kren hi mau na ka benta jong pi un kren hi mau na ka benta jong pi nang ta uang dei tang ba un kren ru un pendon kami kini ka sentur ka jong pi ru ndrei un bu ru ti ka Ktien ha pa ka sentur ka jong pi ye kini ka Ktien ye kini ka Bible ka bangi pulien dei ubre un bu ye ka ha kini ka sentur ka jong ikamat ngin nang ban kren ye ka Ktien ka jong Blei om dei tang da ka jingla ka jong ndrei da ka bor ka jong Blei un ai mau ti ka Ktien sengi nang ta un ai ka bor ba pin kren ya ke ka ba U Blei ukwa ba fin kren kamut undon ringkat bat pi un kren ma un ai ru ka Ktien na kamta jong pi bat un yeng ru bat pi ba fin kren ya ka Ktien ka jong U Blei to U Blei un pendon kami ru U Blei undon ringkat bat pi nang takabalai U Blei udon ka jingthmu kumba kani ka jingthmu Khynnah ka ong dei U Blei udon ka jingthmu na kamta jong pi kumta U Blei udon ka jingthmu na kamta jong pi haba ule ikini dei haba u pendon kami haba udon ringkat bat banu kamu udon ka jingthmu na kamta jong pi kamut u pendon kami pi ba pin plai ka Ktien Ka jong U kan mau ya U Samuel fikin mau mi Samuel ki hep ki beret baro U Samuel men ba udang red ne udang hap ki kertai bedang Khynnah ba usa ba U Eli ban U Blei ula khot yo Samuel ha ka kerta ka bedang red ba U Samuel ula yo sngawi ka Ktien Ka jong U Blei ba ula le ru ye kata tikumta U Blei udon ka jingthmu mo tika jingkali mendapat kalong kumno pin sngewthuh ye ka sur ka jong U Blei Ukraine ye pi dei de kini ki Ktien ki bangala polis ong seneng ti ki nya pada ban suthu U Blei Ukraine ye ngi kumno ngin suthu e ka sur ka jong Blei ti cha ka shichi ka ba ar shu Timothy ka nong ka balai ka khot ka ban kan ri ko ong ka jingtho baro ka long ka bala persat mynsiem da U Blei
Tika ni ke jingthmu ka bangi ni pulian dei ke Bible ke bangi pulia baro dei basu tho ki brio kum tuam dei basu penwandur manu kum ka kot ka ba pi pulia ba pi school ba ki tho ki tu ki scholar ki nong tho kot nei kam dei kum ta reya ka ni U Blei ula persat mynsiem ha ki tu ki nong tho we pi nong tho U Blei Ukraine hiti ha ki kum ta ki sa tho kata Pat kumta ka ba mut hang ni ka long ba U Blei Ukraine ha ki rukom ki ba pher kam te tang ki balanang la start rei Ukraine ha ki baro pat kumta ka ktien ka jong U Blei ka long ka bala persat mynsiem da U Blei te kumno ngin sngewthuh ka ktien ka sur ka jong U Blei pat ba Ukraine hangi ngin sngewthuh ka da ka bangi pet U Blei usumar ne MEP usumari PM te ngi long kumni kumangi long ngi yad ngi yang ya lekai kadai namar ka jing sumar ka jong U Blei Ukraine ngi ling ba kania ka baar U Blei uiet ne MEP uiet yepi namar Blei u ai happy ya kini ka long ren yang namar ba U Blei u iet pet ka jing sumar ka jong U Blei pilaban pet ya kamo dala ada pilaban pet naga kot ba naga kitab naga sam ka ba lai ka kot ka ba lai but kum juru chpang ka jing iet ka jong U Blei naga shiti ka baning kong yones ka nang ka basa ka kot ka baning kong to U Blei utep lut chapang jong pi baro lada pi sngewthuh ka sur ka jong U Blei ka U Blei utep lut chapang jong pi baro yakini pinsyam naga kitab Exodus ka nang ka ba lai pulai ka kot ka bakat ar nangta U Blei udon ka plan na ka benta jong pi iwei ka plan ka ba pimpoi perkhat kum ki heb ki baret pimpoi perkhat re U Blei udon ka jingthmu na ka benta jong pi kania na ka kitab Jeremiah ka nang ka ba ar wei ka kot ka bakat wei nangta utip ru ya ka lawei ka jong pi kumno kan long bat un pendap ru ya ki jingdon kam ki jong pi kita ya kata finsyam na ka kitab Job ka nang ka ba ar pulai ka dekot ka basipau tenang ta un ai ru ka bore pi ba pin poi sya kata ka thong ba pin le ka ba U Blei Ukraine pi limba ki sur ki jong U ba un ai ya pi ru ya ka bor ba pin le ya kata ka pin poi sya kata ka thong ka jong pi ikan ingin syam na ka kitab Isaiah ka nang ka ba sau puwei ka dekot ka ba sipau to kum tanganget ba pi baro pi yo sngaw dei kini ki ba U Blei Ukraine happy but kum tang kalong ka ba sngaw tenat pede sakawei kalong ba om dei tang ba U Blei Ukraine happy pi yo sngaw ki sur ki jong U hnrei ba U kta ya ka shintur ka jong pi u kta U Blei ka shintur ka jong pi ba ki ki ba mi na ka shintur ka jong pi kin long ba ki ba U Blei Ukraine pi ti kumta utra un sayla ka kti bat un ra un kta ka shintur ka jong pi bat hakmi uong ngala bo ya ka ktien jonga ha ka shintur jong pi pi osngo kita gi jing kular ki jong U Blei to ngakwa bangin ya let dia ngakwa bangin ya tu khanai pi kadon ko ke jing ya tu khana ken jing ya tu khanai ba red ba hai ba lingkot ba sha skor ba mau wud gini ya wud ta tingni sngap gini jing tu khana kan ni ke jing ya tu khana chapang wei unong rap ubajai tu mo tila ong bala don wei unong rap ubajai tu ti ula let chala ke jong ka lingkha kum ta fi te am wei nong rap nei farmer ba thung jin thung ba thung kuba ba thung ki jhor ba thung ki bon jat ki jing thung dei ti unu nong rap kadi ka kamram jong u bon let che ta ka per ka jong u ban rap ba ulong pa de u ba jai tu ti ha ka ta ka sngi ka wei ka sngi ka ba udang let che ta ka per ka jong u bon thung ye ta ki jing thung ki jong u ti ka bu dang shong hang ta la ong ba u yo i tai wei rabbit mo rabbit iwan mare tung mare da ka jing tieng hang tau yo i sai tai wei u tawei mersiang ba be na rien ju tai rabbit be wud tu mersiang ondau tu mersiang la be i tai rabbit ikum tingku au tawei dieng kan dum mo tingku na kli ndala tingku na ta na kli i tai rabbit ila kalon la yap hang ta hatrai dieng tiu tau nong rap u yo i tai rabbit ba i la kalon kum ta u le kum do u le wud u shimi tai rabbit akti la jong na shim ta tu mersiang yo i ba u tau nong rap la shimi tai rabbit tu nong rap u tu mersiang ba pliu pet no kan la tieng mo u pet no ti tau nong rap u shimi tai rabbit anda u la shimi tai rabbit u ra no se yeng dala ra se yeng u le kum no ye tai rabbit u shim
te oddo kenya imo nala oddo itai rabbit ushat jeng tai tai rabbit nala shat jeng tai tai rabbit te yakni ke snap ne snyo jong rabbit pada le di no hayo te la yo ka kedor ba biang ba ya kata ka snyo jong tau rabbit ru bat kedor pada la yo ban bam ti kani ke lapan ajing mut yo ni nong rap kani ke kam ke ba biang ba la ong rap bila ini nong rap kani tika kam ke ba biang ba na do la shangan le bi kum ni la let biang shata shapo ke ka bri ke jong shat ka lingkha ke jong la let bu la shong biang ta try ding bu la ab biang la noi nuan biang tai rabbit ba un yo biang kata ka jing kamai ke jong kan dei nang ta un yo tai rabbit un yo bam do un yo snyo jong rabbit pada le dia kum ta shi kum ta kum milen ti be kan long kum ta kayat ka por kayat ka sngi kiyat ki tayau kiyat ki benai kum ta shi kum ta ti kam duna banja nama kata ka dike jingja ka bam jujia kot ke baja tengkat anu reuniu uniu nong rapat ukmi lenti bakum kita ki jingja ken zaman kapor de hakata ka jing yai ap ke jong niu nong rap banja kumta la ja yu long ba kan ni ka penthor ke jong ha ka ba ude ban rap la dap deki nyut ladap di kinyut ki jhor ki jap ki jong barok hot ladap du nyut sudah ti don shu ba un yo jing men toy nang ta ti kum ta ka jing sneng nang ni ka long bangim de ban shu yai up ngim de ban shu yai up ne bangin shu kwa ye ke ha ja ka shong ka jong i rengi de ban le ya kata ngim de ban shu up ya ka bok ru nei don ki bong ni ngi de habok ngam ta ka sien ngala yo kata ngim de ban shu up ya kata ka bok namar kamdan kata ka bok ma kadon bitang ka jing trai shitom tiladangi kwa ban job ngin ha ban trai shitom ban yo ya ka jing job dia ka Ktien jong U Blei ka ong yangi haba U Blei u a hangi ya ka bible bad habangi shania ha u ngidon kamban le ayu idon kamban puli ya ka Ktien ka jong U Blei man la ka sngi bat ngi de ban pendai ru ya ka ha ka jing ka jongi ngi de ban penya dei dur ne ya ka Ktien ka jong U Blei ka U Blei Ukraine ha ka Ktien ka jong u ngi penya dei dur ha ka jing ka jong ngi la da u ong ngi phi ki khun tu ko ngo ya la ki kme ki kpa bat phim ko ngo ka ma phim penya dei ami ka Ktien ka jong U Blei ha ka jing ka jong phi ka ba man ka sngi kumta ngi de ban penya dei ya ka Ktien ka jong U Blei ha ka jing ka jongi man ka sngi bat kumta ka jing ka jongi kan long ka ba ya dei dur bat ka mon ka jong U Blei to nang ta ngin duai ru ha U Blei ngi ban duai ha U Blei man la ka sngi ngai barok ki hep ki beret fishi duai shaban bamja shaban disha fishi duai ti penmelian ban duai ru shaban thia men mien shaban ke men step ndai ngin kan mau bangin idea ko por ka jongi ha U Blei penmelian ni kan so thiet ka jing ka jong phi ban na do nang ret pin san bet ha U Blei namar ka jing duai ka atyar ka bor na kam ta jongi ki khon ki jong U Blei kam ta U Blei u kwa ingi bangin long ki bastat bat ngin sngewthuh ayu U Blei u kwa nangi dia tang ini jingthmu khanai baret tu ngin yel lang ha khma jong Blei ha ki jing duai nga ko ai pi ki hep ki baret baro ini khabrep ki khmat ini bu ki ti kum ni bat pin ye pen buat yang amoy ki ki jing duai nga ko pin ye pen buat ngai ki jing duai to khabrep ki khmat kan to bu ki ti kum ni baro to yong lang kan kukpa jongi ubaha ki beneng ni ai ngo ya me bambila pen pau yangi ya ke jingdon ringkat ke jong me bat ngi ai ngo ya me bamila penken mau yangi sephang Jeremiah bamila penlong yangi ken try kumni kumbangi long midon ke jingthmu na ke benta jongi ke jing ke jongi ke baman la ke sngi ni ai ngo ya me na ke benta ke nuksa na Jeremiah bangin shania tang hame ba men ai hangi ka bor ban sngewthuh ya ka surjong me ban kren ru ya ki baro ki jing shisha na ka Ktien jong me bat bangin imru kat kum ka Ktien jong me ngi duai nang ni shakmat ngin IT la ka jing na ka benta ka kyrteng jong me men pendon kam yangi ban pendap ya ka jingthmu ka jong me shami ngi ai ka burom ni pan ikini baro haka kyrteng ujisu amen.